Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kubleye pi baro kinikilong ki khubor bamda kasni. Lam ya ka skeleton hapo Kawei ki Iing ka badan habagoi yati Golgata. Utrai Jong ka Iing yo bala tip kerteng kum ugopal Mukherjee ulay thu ha ka Iing bala lam ya ka Shyieng la sa na ki Arngut ki shijur ki badai ginong Nepal ulo ongru bagi ki shijur ki lawai ya ka Iing ha usnam arhajar khatra bar ki labar ya ka Iing hadu sansnam. Shushu utrai Jong ka Iing ulay thu bagi ki shijur ki lami no arsnam sha Henry ki dang siupat ya ka Iing. Ulay thu bahadin ba umyo syu ya ka Iing ka basa hadu hendriu benai utrai Jong ka Iing ula penpat ya ka tala Iing kenang banduk penkhut ban aisa wai pat da ki wei pat ki briu. Ulay thu bah ka por ba ki nong tray ki penkhut ya ka kamera ki nong tray ki lalap ya ka wei ka top jri ka balas bor da ka simen ulay thu ru ba ki nong tray Jong u ki la penpat ya ka tom bat ki lalap ya ka Shyieng ban markum ta utrai Jong ka Iing ula pentip no sha ki pulin. Ubes wajud ghosh ubadeiru u Commissioner Jong ka Bedhan Nagar Police Kolkata ulay thu ba kimpat la bantim lada ka Shyieng ka deshin rang ni kantei hinrei loong bagi dang pha le ya ka postmortem bat bantim menno bahakanu ka por la sha penyam.